him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Ka Jingpule na kasithi banangkong uyo anis bakhun. Kal nang banangkong kadakhat ka banangkong hatu basaw. Kata kabalalong nadu mendang nangkong. Ya kabangi layo sngo, ya kabangi layo I dalagi kaman. Ya kabangi la kami shina, bat ngi layo tuan dalagi kti. Shapang katien kajing em ya kata kajing em lapan I habapau. Bat ngi layo I ya ka, bat ngi la ai saki ya ka. Bat ben bena pi ya kajing em bam jugun. Kabala don bat ukpa bat ya kaba lapan I hangi habapau. Ya kata kaba ngilu I bat ngilayo sngaw ngi pen bena piru. Kanang bapindup ya selok lang bat ngi. Bat kajing selok jungi kalong bat ukpa lem bat ukun jong u Jisu Kris. Bat ngi tho ya kani kanang ba kajing kemen jungi kandup long pura. Kaktien jong utrai. Kasam bakandai punyo to shat kemen hautrai phi kiru hong utrai long sim to kaparthai kan shat kemen to gidol nong babun kinia kemen ul o ba diga jingdom snya ki sop eu ka hok bat ka jingle hok kilong kanong rim ka khet jong u to shat kemen hautrai phi kiru hong kilomba ki kum gap thing khmat jong utrai Hakmat jong utrai jong ka parthai baro kasahit benang ki penbenai ka hok jong u ki pai ben riu baro ki yo I ya ka buram jong u to shat khmen hau trai phi ki ru hong ba jing shai ka shat ki bahong bat ka jing khmen ni ki ba bet ka do non to shat khmen hau trai phi ki ru hong ha ka jing kan mau ya ka jing khu jong u to ai ngu to shat kemen hau trai phi kiru hong ka Jingpule na gospel bakhoi kat ko muyo anis kalenong ka baar phau ka dakhat ka baar du Nohprah ha ka sin kong jong ka Taiew ka Maria Magdalena kalamari bat kala lecho Simon Petrus bat shau ta wei pat usnran ta wau Jisu I bat kala ong haki kila shim no yu trai na kaching tap bat nyem tep hai kila bu yu kum tau Petrus lami lem bat wei uta wei pat usenran bat kila let sha kaching tap maro arngot kila ya mare lang Henry uta wei pat usenran la mare Hamstead ban yu Petrus bat la poi ning kong ha ching tap bat ula dem ban pet chapo bat lu I ki jan linen basenjor hangta Henry shamrung chapo Taiew Simon Petrus bala bod ya ula poi bat ularung bet shapo jingtem olu ya ya ki jan dinan basenjor bat ya ka jan ka basop ya ka khli jamu ka bom sham don lang bat ki jan linan Henry la khaliap ya ka la ka jong ha ka wei ka jaka Taiew ta wei pat usnran uta bala poi nang kong ha ka jingtem ularung ma uru olu ya bat ulangen ka gospel jong utrai